Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong Andrew Dkhar. Ngi duwai ruh na ka bynta Bah Shoni Swer, ba don hapdeng ka jingpang jingshitom, ba U Jisu un kyrkhu pynkhoit ïa i. Ngi duwai ruh na ka bynta Ronita Kyriem bad Delicia Kyrriang, katba ki dang leit jingleit, bad kumjuh ruh baroh shi ïing shi sem, ba ka bor Jisu un pynpaw ha ki baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta Rihunshai Ïapynïaw bad Seferin Ïapynïaw, ba kin ïoh jingsuk ka jingaiei jong U Trai. Ngi duwai na ka bynta Anna Mary Sangriang bad Amelia Sangriang, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Lucy Mary Marwein. Shim jingrwai Sdang Mass Bakhuid nombar 339. Kumba leit ka skei sha wah, ïa wan sha me ko Pa, ïa wan ngi sliang ïa me, Um Poliew jong ka jingbha, sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim la jingaiti, la jingïeit la jingshakri. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka sngi. To ngin nang aiti ïa ka jingangnud jong ngi baroh, jingthmu jong ngi baroh, ba ka bor Jisu un nang paw ha ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, khamtam eh ha kane ka aïom Lent. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kiba angnud na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ki. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor baroh ki pop kiba ngi la leh. Ka sur jong U Trai ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban pynrit ïa lade bad ban phla ïa ki jingduna ki jingtlot jong ngi, ban ïa kaba ngi sngew sarong ha ka jingim. U Jisu kam sngewtynnat ïa ki dohnud kiba pynrit da kaba phla ïa ki jingduna. Ma ngi ruh kumjuh, ngi don bun ki jingtlot, ngi don bun ki jingduna, ngi long ki nongpop. Dei namar kane ka daw Jisu la wan sha kane ka pyrthei. To ngin nang aiti ïa ki pop jong ngi, ba ngin thrang naduh ka dohnud ban laitluid na ki jingtlot ki jingduna jong ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ngi, saitkut ïa ngi na baroh kine ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei satia, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei. isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi kynmaw bad ngi duwai na ka bynta baroh ki briew kiba kyrpad ïa ka jingduwai na ka bynta jong ki. Ngi duwai na ka bynta kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, kiba thiah ha ki hospital, ha ki ICU. Ngi duwai ruh na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Holy Redeemer Renewal Centre, na ka bynta baroh kiba ïatreilang bad kane ka centre. Ngi kynmaw ïa ka jingsbun ïit jong ki. Duwai ruh na ka bynta baroh ki nongleh bha kiba kyrshan ïa kane ka centre, naduh ba sdang jong kane ka centre haduh mynta. Ngi aiti ïa ki baroh ha kane ka Mass bakhuid. Don bun kiba dang kyrshan ïa ngi wat ha kine ki sngi ruh, lyngba ka jingsbun ïit jong ki da ka spah ka phew. Bad don bun kiba ai synñiang na ka bynta ban kyrshan ïa ki jingtei bapher bapher. Ngi kynmaw ïa ki baroh ha kane ka Eucharist bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta ki nongrwai, ki nongtem, ki nongïasaid jong ka centre baroh, ki father, ki sister baroh ba trei. Ai ba lyngba ka jingsbun ïit jong ki, ha ka sap ka phong jong ki, ha ka jingkloi jong ki ban aiti ïa ka por jong ki, ha ka jingkloi jong ki ban kyrshan da ka spah ka phew, ban pynïaid ïa ka ministry jong ka jingïalap, ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ki, ha ka ïing ka sem jong ki. Da kaba kmen ha ka jingrakhe ha man u snem ïa ka aïom Lent, ngi kyrpad ko Trai, ba da kaba bat skhem ha ka jingmaïa Paska, ngin lah ban kmen ha ki soh bapura jong ki. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Hosea nongïathuhlypa. Ale ïa ngin ïa leit phai sha U Trai, namar u la patar ïa ngi ba un duh pynkoit ïa ngi, u la pynmong ïa ngi, hynrei un sa spaiñ ïa ki jingmong jong ngi. Hadien ar sngi un sa pynim biang ïa ngi, ha ka sngi ba lai un sa pynmihpat ïa ngi, ba ngin dup im ha khmat jong u. To ngin tip, to ngin duriap tyngeh ban tip ïa U Trai. Ka jingwan jong u ka long kaba thikna kum ka step hyrngap. Un sa wan sha ngi kum u slap, kum u slap rem uba ai um ïa ka khyndew. Ngan leh aïu bad phi ko Ephraim? Ngan leh aïu bad phi ko Judah? Ka jingïeit jong phi ka long kum u lyoh khyndew mynstep, kum ka umjer kaba shu jah lyngngaid kloilan. Te kumta nga la thlieh ïa ki da ki nongïathuhlypa. Nga la pynïap ïa ki da ki ktien ka shyntur jong nga, bad ka jingbishar jong nga ka mih kum ka jingshai. Naba nga kwah ïa ka jingïeit sbun, ym ïa ka jingkñia, ka jingtip ïa U Blei ban ïa ka jingkñia thang. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 51, nombar 738. Isynei ïa nga, Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Isynei ïa nga, Blei, katkum jingbha ka jong me. Pop jong nga pyndam ha jingsbun jong me. Sait noh ka sang jong nga ïa nga, A sait khuid shuh shuh. Pop jong nga nga phla, nga ïai don khmat jong nga. Isynei ïa nga, Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong sngewsih sat ïa me Trai Kynrad. Naduh ba bun ïa nga Kynrad nga long tang nongpop. Ha ka pop la kham sop ha ka jingbymhok. Isynei ïa nga Blei jong nga. To pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Namar me ïeit ko Trai ïa ka jingkut ka dohnud. To hikai ïa nga jingmaya ka jingstad. Synrei da u isop ba dang pynkhuid phar ïa nga. Sat ïa nga A Trai ngan kham leh ïa ka ïoh. Isynei ïa nga Blei jong nga. To pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. Wat pyneh ïa ki dohnud jong phi mynta ka sngi, hynrei shai shkor ïa ka sur jong U Trai. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Jisu u la kren ïa kane ka parshi ha ki briew kiba kheiñ ïa lade kiba hok bad kiba ibeiñ ïa kiwei pat. Arngut ki briew ki la leit kiew sha ka templ ban duwai. Uwei u la long u Pharisi bad uta uwei pat u nonglum khajna. U Pharisi u la ïeng bad u la duwai kumne ha lade: Ko Blei, nga ainguh ïa me ba ngam long kum kiwei pat ki briew, ki nongkhih jubor, ki bymhok, ki nongkhlem, ne kumba long une u nonglum khajna. Nga shah jingit arsien shi taïew, bad nga ai ïa ka shi bynta na ka bynta na ka shiphew na ka jingïoh jong nga. Hynrei u nonglum khajna, da kaba ïeng sha jngai, khlem da nud wat ban khmih ïa la ki khmat sha bneng, u la tied ïa la ka shadem, u ong: A Blei, to isynei ïa nga u nongpop. Nga ong ha phi ba une u briew u la leit phai sha la ïing uba la pynksan ban ïa uto uwei pat. Naba jar uba pynkhraw ïa lade yn sa pynrit, bad ïa uba pynrit ïa lade yn sa pynkhraw. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Trai Jisu Khrist. Ngi baroh ngi long kiba duwai man ka sngi. Ym don wat iwei ruh ba leit thiah khlem duwai. Lehse don kiba duwai khyndiat, don kiba duwai shibun, don kiba duwai riewblei, don kiba duwai khlem phylliew jingmut. Don kiba shim khia ïa ka jingim mynsiem, don kiba kheiñ sting ïa ka jingim mynsiem. Hynrei Nalor kine kiei kiei baroh ngi lah ban ong baroh ki briew ki long kiba duwai. Hynrei kaei kaba ngi lap, don ki duwai, don ki jait duwai ba seisoh, don ki jait duwai, jingduwai khlem seisoh. U Jisu u kren ha ka gospel mynta ka sngi shaphang ki jingduwai ba seisoh bad shaphang ki jingduwai bym seisoh khyndiat ruh. Bad ban batai shai kdar ïa kane ka phang, u Jisu u buh ha khmat jong ngi ar ngut ki briew. Uwei u long u Pharisi, uwei pat u long nonglum khajna. U Pharisi u la duwai, u la duwai kham bun ban ïa u nonglum khajna. U Pharisi u la ïeng hajan U Blei. U nonglum khajna u la sah jngai na U Blei bad u la duwai. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, uta uba la ïeng jngai na U Blei, uta uba la duwai khyndiat, u la kham seisoh ha ka jingim jong u ban ïa uta uba la duwai kham bun bad uba ïeng hajan U Blei. Kaei kaba pynlong kane ka jingduwai jong ki ar ngut? Uta uba la duwai kham bun um shym la duwai ha U Blei. U la duwai da kaba pyndon burom ïa lade. U Pharisi u la duwai khlem da sngewsih ïa ki pop jong u. U Pharisi um shym la pyndon burom ïa U Blei, pynban u la pyndon burom ïa lade. U Pharisi u la kynnoh sniew baroh ki briew sawdong jong u. U la kynnoh ïa ka lok jong u, u la kynnoh ïa ki paralok jong u, u la kynnoh sniew ïa ki marjan marpa jong u, katba u dang ïeng ha khmat U Blei, ha ka jaka ban duwai, u dang bishar ïa kiwei. U la ïeng kum u nongbishar, bad u la bishar bymhok ïa ki briew baroh khlem da pyrkhat khyndiat ruh ka jingïeit U Blei ha ka jingim jong u. Um pat nang ban long u briew ba sbun mynsiem. Pynban u la pyrkhat ïa kaba u tyrwa ka long kaba bha tam. Kumba ngi ïohsngew na ka kitab u Hosea nongïathuhlypa. Bad U Blei um shym kwah ïa kiei kiei ba paw habar, hynrei U Blei u kwah ïa kaba mih napoh ka dohnud jong ngi, ka jingsbun ïeit. Bun sien ha ka jingduwai jong ngi, kaei kaba duna, balei ka jingduwai jong ngi kam ju seisoh? Wat haba ngi ïeng ha khmat U Blei, ngi pynkhraw ïa lade, ngi pynksan ïa lade, ngi bishar pynrem ïa kiwei, ngi klet bun sien ban ïeit ïa U Blei. Ngi klet bun sien ban pyndon burom ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Kum une u Pharisi u la ong, nga long u bahok. Nga long u briew babha. Nangno u la ïoh kane ka bor ban bishar ïa lade? Ym dei na U Blei. Um shym la kynmaw khyndiat ruh U Blei katba u la ïeng hajan jong u. Um shym la kynmaw ïeit ïa U Blei khyndiat ruh. Um shym la puson ïa ka jinglong jong U Blei katba u la ïeng ha khmat jong u. Lada un jin da la puson ïa ka jinglong U Blei, un jin da la tied ïa ka shadem bad u ong, nga long ba pop ba shyrkhei. Ngi tip don ki briew kiba la ïeng jan bad U Blei bad ki la sngewthuh ïa ka jingduna, kum u Petrus. Haba u Petrus u la ïeng hajan U Jisu bad u la ïohi ïa ka jingkhraw jong U Jisu, u la tied ïa ka shadem bad u la ong, ko Trai, khie noh na nga, namar nga long u nongpop. Ngi tip u Isaïah nongïathuhlypa, haba u la ïeng hajan U Blei ha ka temple, haba u la ïohi ïa ka burom jong U Blei ha khmat jong u, haba u la sdang ban ïohi ïa ka jingkhuid jong U Blei, u la ong, nga long u nongpop bapli, nga ïeng hapdeng ki briew ba jakhlia rynmiang shyntur, bad nga ïa lade ruh nga don ka rynmiang shyntur kaba jakhlia. Bad u ong, ngam long uba bit. Ko hynmen ko para, ngi ïohi ki briew ki ïeng ha ka jingsarong ha khmat U Blei, ngi ïohi ruh ha juh ka por ki briew ki la im ha ka jingsngewrit mynsiem da kaba thied ïa ka shadem jong ki namar ki long ki nongpop. Bad ngi ïohi hangne ha ka jingim jong une u nonglum khajna, u la ïeng jngai na U Blei namar u la sngewthuh ba u long nongpop, um pat long ba bit dor ban rung bad ban jan ban tur shajan U Trai. Bad na kaba ïeng jngai u la ïohi ïa U Blei. U la ïohi ïa U Blei markhmat. Haba u la ïohi ïa U Blei markhmat, u la ïohi ïa ka jingduna ha ka jingim jong u. U la sdang ban ïohi ïa ki pop jong u. Haba u la kynmaw ïa ki pop, u la pynrit ïa lade bad u ong, ko Trai, ngam long u bahok, nga long nongpop, isynei ïa nga u nongpop. Ko hynmen ko para, ka jingduwai ba seisoh tam ha ka jingim jong ngi ka long haba ngi sngewthuh ïa la ki jong ki jingduna, ïa ki pop, ym de ba ngi kynmaw ïa ki jingleh jong ngi, ïa ki kam kiba ngi leh. Bunsien ha ka jingduwai jong ngi, ngi kynmaw ïa ki kam bakhraw baroh kaba ngi la leh. Ngi kynmaw bad ngi buh ha khmat jong U Blei ïa ki long list, ïa ki list ba jrong halor kiei kiei baroh kaba ngi pan ban ïoh ha ka jingim jong ngi. Bunsien ki briew ki wan sha ïing mane da kaba rah ïa ki kot sada ba jrong, pan bun kiei kiei baroh. Hangto ym don shi kyndit ruh ha ka jingduwai jong ki, ko Trai, nga u nongpop, nga ka nongpop, nga kaba tlot bor, nga wan sha me. Wat lada nga tip ngam don hok ei ei ban tur shajan ïa me, hynrei nga wan da kaba kmie lynti ba me long U Blei uba khraw, uba dap da ka jingisynei, uba sbun jingïeit, men kdup ïa nga. Bad une u briew u nonglum khajna um shym la rah ïa ka kot sada ba jrong ban pan bun kiei kiei baroh, hynrei u la rah ïa ka dohnud ba dap da ka jingïeit ïa U Blei. U la wanrah ha khmat U Blei ïa ka dohnud ba dap da ka jingtyngit namar kata sien u la klet ïa U Blei, u la ngop ha ka pop, u la tyrwa ïa kata ka dohnud. Bad U Jisu u la shim ïa ka dohnud, bad u la pynphai ha u ïa ka dohnud kaba sngur, kaba khuid. Bad ka ktien U Blei ka ong, une u briew uba la ïeng jngai bad u la ïam ha khmat U Blei, u la leit phai da ka jingkmen. Ko hynmen ko para, ka jingduwai kaba seisoh ka long kum kine ki jingduwai. Bunsien, lada ka jingduwai jong nga bad jong phi kam seisoh, lehse ngi don hapoh jong ngi ïa ka jinglong jong u Pharisi. Ngi don ka jinglong jong u Pharisi ha ka jingduwai jong ngi. Ha ka jaka ban pynrit ïa lade, ngi pynkhraw pynpan ha khmat U Jisu. Na kata ka daw ka gospel ka kut mynta ka sngi, kito kiba pynkhraw ïa lade bad kito kiba pynrit ïa lade, ka don ka jingïapher. Ngin long, to ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid, ko Trai, pynrit ïa nga ba ngan dup sngewthuh ïa ka pop, ka jingduna jong nga, ka jingbakla jong nga, khnang ba me lah ban pyndap pynbiang ïa kaba duna ha ka jingim jong nga. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha kane ka step. Katba ngi duwai ha khmat jong me ha kane ka Eucharist bakhuid, pyllaitluid ïa ngi na ka jinglong u Pharisi, bad pynkup burom ïa ngi da ka jinglong jong u nonglum khajna, u nongpop, ba ngin wan sha me da ka dohnud kaba pait, ban dup ïoh jingtngen, ba men sop dawa ïa ka dohnud ba mong jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban ïeit sa shisien ïa me khlem pud khlem sam. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pud na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la thep ïa u, u la khiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. Ngi ainguh ïa me, ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u kpu ban sa kynmaw ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewbha jingaina ka dohnud jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ki ka doh ka snam jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai, un pdiang ka jingkñia na ki kti jong phi na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me na uba ka tuid ka jingaiei ba ngin wan sha ki jingmaïa jong me da ki dohnud ba la pynkhuid. To ai, ngi kyrpad, ba ha kaba ai pateng don burom ïa ki, ngin lah ban ai ka nguh ka dem kaba biang. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la hukum ïa ngi ban ai ka nguh ka dem jong ngi da ka jinglen lade, khnang ban pynduh bor ïa ka jingsarong jong ngi ki nongpop bad ban pynlong ïa ngi ki nongpyrto bud ïa ka jingsbun jong me, haba ngi ïa ai lem ïa ka jingbam jong ngi ha ki baduk. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien ba ki angel, katba ngi pynbna da kawei ka sur ïaroh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki kpa, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kynku, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana kynku, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin thrang naduh ka dohnud na ka bynta ka jingpynsleh arshah jong U Mynsiem Bakhuid, khnang ba ngin long ki khun kiba sngewrit mynsiem ban duwai naduh ka dohnud da kaba sngewthuh ïa ka jingtlot ka jingduna, ba U Trai un kyntiew burom ïa ngi dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phai ïa U Mynsiem jong me, kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ka mynsiem ka dim pynkhuid. Pynkhuid pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynrap ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta baroh ki jingangnud jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki co-worker, na ka bynta baroh ki nongïasaid jong ka center, na ka bynta baroh ki nongleh sbun jong ngi, kiba ïarap sbun mynsiem ïa ka center. Ngi kynmaw ïa ki baroh na ka bynta ka jingsbun ïeit bad ki nongkyrshan baroh, ba ka bor Jisu nang seisoh ha ka jingim jong ki baroh, ha kaba ki ïalong kawei bad kane ka Holy Redeemer New Birth Center Mawklam. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta kiba tlot bor, baroh kin ïoh ka bor jong U Jisu lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Kumjuh ruh ïa phi baroh kiba shim bynta ha kane ka Mass. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïa ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot jong U Blei, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun Langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong U Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Kam met bad snam jong U Kynrad sha ka jingbam jong U Kynrad. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Namar me don hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Katba me la jan bad ngi ko Jisu, kin ïarap ïa ngi ban kynmaw ïa ki jingtlot ki jingduna jong ngi. Ïarap ïa ngi ban duwai kum u nonglum khajna ryngkat bad ki dohnud kaba pait jong ngi. Ngi phai sha me ba men nang ïarap ïa ngi, ba men nang kyntiew burom ïa ngi, ba men nang pynshlei ïa ngi da ka jingïasbun jong me. Ka ïing ka sem jong ngi, ïa ki ba-ïeit ba-thoiñ jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, ai baroh kin nang ïohmad ïa kane ka jingisynei ka jong me. Namar khlem ma me ko Jisu ngim long ei ei. Ngi im, ngi ïaid, ngi bam, ngi dih, ngi kren, ngi khana, baroh namar ba me dang isynei ïa ngi. Jisu ba-ïeit, kyntiew burom ïa ngi ba ngin dup lah ban ïasyriem bad me ha kiei kiei baroh. Ring noh na ngi ko Jisu ïa ki jingduna jong ngi, ïa ki jingpang jingshitom jong ngi. Ktah ïa ngi, pynkoit ïa ngi Jisu da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai ryngkat bad ngi online mynta. Ai ba baroh ki jingthmu kaba ki la buh ha khmat jong me ka long kaba seisoh. Kyntiew burom ïa ki baroh, pynshlei ki khun ki kti ki jong ngi, pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ka jingtei na ka jingkum baroh ba ngin dup lah ban ïaid ryngkat bad me. Ai buaid Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Isynei ïa ngi ko Jisu, isynei ïa ngi ko Jisu, map ïa ngi ko Jisu, kyntiew burom ïa ngi ko Jisu da ka bor jong me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin duwai ka jingduwai Jubili. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist u hynmen jong ngi, bad ha ka thylliej ding jong ka jingïasbun, kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei, ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tla ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai, ngi kyrpad ko Blei ba isynei, ba ngin lah ban burom da shisha ïa kiei kiei bakhuid jong me, da kiba la bsah ïa ngi khlem sangeh. Bad to ai ba ngin pdiang ïa ki barabor da ka dohnud kaba dap jingngeit. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To kner ko Trai sha ki paid ringeh jong me ïa ka kti kamon jong ka jingïarap na bneng, ba kin wad ïa me da ka dohnud jong ki baroh, bad kin ïoh ïa kaba ki pan da kaba hok. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor ba don kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Number 57. To wan sha nong siewspah, ha sngewbha u khot ïa phi. To wan sha U Trai Jisu, pynkloi, pynkloi nongpop bapli. To wan noh kloi wat slem, to wan, balei phin shu ïaibeh? Sha jngai na u, sha jngai na u, kren shen jingthlin jingsuk balei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.